Kamauling Sport Club kabahap Sling Constituency Riboy District kalayok ban pli bat pendon kamno eka VIP galari blate haga jinglot ba arlak tengka naga skem MDC lingba ka 15 finance jong arjar arpau arpuway bala amang naga kong Magdalene as Maulong MDC ya katega galari la pri daga kong Magdalene haka arpu arterek risau haka bala penlong ru eka jimpun kot eka lumpung lekai bol ya ka bala tip kum ka 6 international football tournament haka bakum ka kong san ka kong Magdalene kala senyang na kasong pisa basan po hajar sekinong penya jong katik lumpung lekai haka tika singi ringkat kesembok konten basongkya daka boong kum kinong lekai kim di satia ban syukut tang haki sau kunro basipor Henry gede ban penon kamhok ilaka sap kapong bala bahak kerpang da ublay klam da penleno ai haba phaji kunhun lekai bro ar kunhun bay kun ladu kilayak hait kata hapreng ka berwa persya eka umber bat la penlong da jing shoot tai bigar bat haka jing shoot tai bigar ka umber kala job eka berwa bat ka umber kum kala du haka te kelumpung kala khori ka song pisa basan pho jar tengka haringkan ka trofi ngau pen sngap ya ka jing don kam ka jong pi ya ka gallery ka ba pio kata ka jing mentoy ndai tangi ka snong ka thau ndai ki khun samla ki be ki jongi tingi nget scam baka jing don kti ka jing snok kti lang na ka Porsche ka pot ba ki khun samla kum kata ka MDC ginya don ring kalang bat pi ginya senra ne pi ba ka jo ka por i don hang ni ru banyarap mar keliam ngiyo i ha ki kisngi ka sports kala nang kiu na ka Porsche ka por langi pet ha kalan cricket langi pet kalan basketball bat kum juru ika kam football ngiyo i shisha bagani ka sports kana nang kiu na ka wish ka por ni ai kublai ru ya ki sports club ki belai ni kani karan san kun ki kun samla ki belai pen i ya ta ki sap ki pong ki ba ublai ulai ka benta ka bakraw hani i wei pi wei te Henry lada ublay upen bentai ni kata kasap kapong ngimday ban penlano ay ni day ban bu ka mensim jingi kun hakmat jongi kalam ka jing tray shitong kalam ka jing tray minot ki ay baro kiman urlong habang ipenlong ya kani ka jingi le akay kalong ka ay ka badap da ka jing smoke kamen shikat de ay kamtam kishnong ki ba para marjan ba kini ki jingi le akay ni wara ka jingi ay ka jing itu para marjan kasngoy ka jing yasngo jan ru jo kapor paninget scam ru kum ki participant ki barane kapor ni dai de bandan ka mensim ka jing yakun true sportsmanship bat jo kapor ni de ban bu ya ka thong ka khamat ladang ni don ka sap ru khlam ka jing tre shitom baro kalong leno ai yu i de shisha ki khon samla ki jongi kinang kiu hakipor baro tinginget scam bawat ai baka jingel akai ka jong pi kan shukut akani ka madan ni day ban shim bentaru haki level ki ba pair haki district level haki state level para ka jo kapor lakwa ban kran shaya pi ka way lada ka don kanu ka jing shem jing e kum ki khun samla kum balawan approach ki sports club ki baladap kum ki nong mi khmat ni don hang ni ban senra ni pi ban yarap mar kaliang ni juong baki samla ki long kalaway jong ka jaj ban riu ni don kam ki ndai tang haka imlang ka salang ni don kami ki ka babun kiliang la ka long haki dong kishnong dan ni don kum kini ki program ka penki ya ka mensim jong ki khon samla bat kinong shong hi bro ko way